Abin pau ki jing Sngi U Blei ni ka Sngi sa isin pan ha ka bau ai ki ka jingai ai ha ka bang yo teng piang ban shakri ka ktien ka so Blei but nga ai ku Blei pi baro lang ki basngap ye ka ktien ka so Blei ni ka por ai ku Blei pi ka krteng ka Jesus Christ piang sngo bahai ki balong ka sin ka ningkong pi snap ye ka ktien ka so Blei leng ba ka ni ka program ka ni ka channel piang sngo bahai pi ka krteng ka Jesus Christ don pdeng jo pi don pdeng ka jing pdeng ka jing jenjar jo ka jing em tip ini ka way ba pimlong barway utrai udon bat pi marba utrai u ie palat ye pi namarbu ie ye pi onom ino ifi un wan happy un yeng na ka benta jong pi un karsan ye pi un ai bori pi don na ka lenti jo ki kamba ka jong play bat ki jing ki ba pi mat mentaro pi tip na em shalandet ka jing don jing kerku pedeng ni ka jing ma pi te yaisha jet ban kamen ho try pedeng ye ka jing jet ban le ba ye ka jing le ki pin sngo bahai U Blei pedeng ka jing namar pinam sakut sa ka jing em U Blei yang bat pi pedeng ka jing U Blei dorang kat pi pedeng ka jing ka pi mat benta pim long marway em utrai udon bat pi don ka liang ka jong utrai but noi pi om tam pi don pedeng ka jing U Blei sa sei pi ka jing namar ka bible ko onom tan ju tam ye ka pi la bat sha U Blei un thau ye ka lat ba pin lai kadon ka lat ka pimat kanon ka por ka bari ka jing ka pimat kan kut no but kut ka dewi ka thiam pi naw ne mu job adin balat tin jo yo ka jing ka bun jan ka kut jong job kalong lakar khu yo arsha on kar khu yo pi arsha haba pi ya lamba ka jing ka down pi te pen sngo bha be U Blei jan be show Blei shakri bha U Blei rong shi ka Jingduwai puri ka ktin ka jong Blei shanya yo try ngai ka ktin ka jong Blei le ka jing le ki pen sngo bha be U Blei nang ne shakman namar utrai un sakta e kurim jong phi ki khon ka jong phi ki men ki para ki bhaying sem jong phi utrai un te ka ying ka jong phi but ka jing kadrum kan ram ka jing bamya so jingmot ka jing pang ka jing kardo ka jing janjar ki phi mat ka jing shale bang ki phi mat kini kim de ki balong sa pm kan don ka por jong ka jing pen thmai ka jong Blei kan ka por jong ka jing pelai ka jong Blei kan ka por jo ka jing pen em jing pen khia kan wan ha ka jing em jo pi ka yeng ka sem ka jong pi na ka liang ka jong pi te yang in jet bai bat sanya U Blei yang in shakri bahai U Blei ni shakman kiar na ka bale ka sneu ka don ka jing kwa ban le pop ban yap de ban pet no ban le bom dei ka tu ka jing pen soy ko soitan na ka liang ka jong pi ka long jan be show try jet ban ma jet ban ya ma ani ka sngi jet ban siu keliang dekat babha jet ban yaisha but jet ro ban dwai na kam ta kita ka shun ye firu kum jo jet ban le be ka ba jingle ka babha ka pen sngo bha U Blei har ka sngi wanam shifting utrai udon bat phi par utrai ye le ka thma ga jong phi but utrai un wan lam ni jingker khu ha ka jing em jong phi ba de ka yeng ka sem ka jong phi anong biang phim pat janai tang ba phi don ha ka lenti jong ka jing pen janai pidon ha kalenti jo ka jing pen janai ka jong Blei ma phi bat ka ying ka jong phi pidon ha kalenti jo ka jing pen wan dor ka jong U Blei U Blei ban pen wan dor lot e baro ki khot jo ka ying ka sem ka jong phi nang ne shakman padi ka kam ka jong phi ro la de phi kan ram hiar ga yo kot hiar ka kam ka jam hiar ka jing kot jing khia time le ka ba pedek ji taru wat nom khuslai wat nom retman sem pidon ha kalenti jong ki kam ba ki jong U Blei Shabangan dwai namta jong pi ni ka sngi ba U Blei ker khui fi U Blei sumari fi ni ka sngi tong ni pulis shabat nga ni ka por hi kular ka jong ka ktien ka jong U Blei ki ba try udon ban kren pedeng jong ni ka ktien ka jong ni ka sngi tong ni pulis shabat nga na ka shiti baning kong Timothy ka nong ban riu ka khat nieu U Blei uba ai krai hangi ya ki baro ya ka ban penon kam sngo bha ya ki tadu Blei ba kular yangi ba un ai ya ki baro ya ka ban penon kam sngo bha ya ki kaumot ni don U Blei uba slay de ki jing don kam ke jonga jong phi uban ai krai ya ki ba ngi don kam ni don U Blei uba u ka don lot kata ka jing don kam jong ni baro ke ka ba phi don kam ka jing em ka jong phi ke ka ba phi kwa ka jing em jong phi baro kata ka jing angot ka jong phi ka jing kwa jong phi ka jing don kam jong phi kita baro ki don hagi kiti ki jong U Blei pitip ne am ngi don sibon ki jing kwa tang ba khambun U Blei u don sibon ki jing kwa ki ba kwa ban the kraya ka jing em jong phi
cái đào phi phai U Blei phi jan U Blei phi wat U Blei un ai krai cái jingdonkam cái jong phi khnang ba phi yo ba pyndap sngo bahai phi kaumot U Blei umon ye phi ba phin ruspa U Blei umon ye phi ba phin khia kran U Blei umon ye phi ba phin roi ba phin man ba phin job ba phin sei so ba ka jing em jo phi ka de man long ka jing em ka bala kr khu de ka jing kr khu ki ba dap shlei ka jing em jo phi maru tau U Blei u ba ngau phi ngi shakri u ba ong ba un ai krai ke baro ki bangi ni don kam ka daw u apsul pol u ong ka shti Philippi u Blei jonga un pyndap ye ka jingdonkam jonga kat kum ka jing kan rai spa jong how Chris Jisu ka daw yang in wat ye U Blei de ka ton ka jong ni baro long mo phi ki nong wat Blei ki shisha ka nong phi kat ba phi nang wat Blei U Blei unang yo ba ye shemlot ka jingdonkam ka jong phi met sem ba na ka ying ka sem ka jong phi baro tungini pulis supat nga kitab Psalm ka ba prapusan ka dekat ka ba khatar utrai un ay ka ba bha utrai un ay ka ba bha sudah syangi kaumot ik ba wan U Blei ka ba bha sudah agan sing em jong ajong phi ka daw phi wat U Blei utrai un ay ka ba bha sudah ka sing em ka jong phi jonga tungini pulis su na ka kitab Psalm ka ba lai husau ka dekat ka ba shipho kong kunis ngam kita ki ba wat yo try kinom kerdu ya ke ba bha kita ki ba wat yo try kinom kerdu ya ke ba bha pilong mo pi kinom wat Blei ki ba shisha pi wat shisha de ka do ko chong pi yo try pinom kerdu ya ke ba bha kan wan ka ba bha sudah kan sing em ka chong pi lau syaitan ula pen sniu ula pen jat ya ka ying ndai ko try ula pen bha pan aba pi wat yo try kadon ka bynta juga ketin ka U Blei ka ongkum ni kat bangi nang wat U try U Blei nang penman bahaya ka jing em jongi ka dala di pi kwa U Blei penman bahaya pi ba ka ying ka jong pi long pi ki nang wat Blei ki ba shisha long pi kita ki ba shakri bahaya U Blei nang ne shakamat long pi kita ki ba le ya ka man ka jong Blei ba U Blei un penman bahaya ya pi ba ka ying ka sem ka jong pi ngini pulis subat nga ka kitab Esra ka nang pra ka dekat ka ar ka ongkum ni kakti U Blei jongi kalong halor jong kita ki bawat ye u sngap kti ka jong U Blei kalong halor jong kita ki bawat ye u pi wat shisha yo try kakti ka jong U Blei kalong halor jong pi kakti jo ka jing shem sngo ba jong U Blei kalong halor jong pi haba kakti ka jong U Blei kalong halor jong pi kanoi pi odom dan nong shun bala ban kata ye pi kakti ka jong U Blei kalong ka klan bor kala ban pen imlot ni ka khot ka ying ka sem kala ban shna ban pen wandur ban in pen internet ban pen khia ban thau thmai angit scam na bam mapi manga bat mangilang boro habang hilong kinong wat Blei ke besisha kakti ke jo try kan long halor jongi halor jongi ta ki wat you try on the Bible tongini pet nuksa ya kan jing wat Blei ke jo David pitip ne em udi ubri uba wat shisha you try uba ka don chong ka da sliang shisha you try udi uba ye ban wat you Blei bo do wat shisha you try da ka don ka jong ubaro da ka da wa ai ka nuksa kum ukairang trang ikwa kum ta ka men sim chong ka trang ye me au Blei David upet nuksa kum uta ukairang to uskei shenrang mo kairang ri uskei shenrang habo sliang bat kata jing sliang ka ba hadu kata-kata hapo jong hadu ba udah wat hadu banda shem David upen seriem yela deru wong kata kabat sim jong akas yang palat yo Blei ngan wat yo Blei hadu banda shem yo amar kaban sim jong ka terang palat yo Blei but layu iba ya ka jing im jong David la kerku de namar ba de bri bo wat shisha yo Blei tum ne pe ya ka jing wat Blei ka jong David hadu ka no shisha wat yo try haka jing im ka jong tung ini puli bat nga ka kitab Psalm ka bang ban riu pulai ka dekat ka ningkong kong ka misngam U Blei melong U Blei jonga dang step ngawat ya me ngap U David dang step wong ngawat ya me jing kali ka long yang ai pi hatong ida wat Blei shishan em ngilong shishan em kinong wat Blei hatong ila wat shishan em you try don bot ba ki breu ki wat ya ki jong ka perthai anoi pi la ding yo ke jong ka perthai nginom hun ni dang yai kuasa henrei la pi wat you try ka ben sim ka jong pi kan hon pi wat you try nganoi pi ya ki baro on sa island tam ya pi on ka Bible pi wat you try pin sai mat ya ki lang tam ka jong Blei pin mat ya ka jing im jong pi ka ba ker khu chi sha
Bat song ternat u David wong au blei dang step ngawat ya me. Pai mengilang baro marsin kitia don kiba wat mobile. Dan kiba marsin kitia kila wat ban snap iki news. Dan kiba wat ya ki jong ka do marsin kitia. Mars kitia dang step yang in wat yo try. Kanoi pi wat yo try ningkong. Ai mu unde uta ki ubang wat ningkong dang step. David wang dang step ngawat yo try. Tang ini pulis show sakabi pat ka dekat Bible kitab Psalm ka ban riu pulai ka dekat ban riu wang ngakan mau ya me halor ka jingtia. Sangau David chabun tiaro wat yo try. Tangin bot ini nuksa ka bah leng ba ka jingim ka jung David kum ubriu uba wat play shisha. Dena ka dau play wang David udon ka donut ka kum ka jongahi. Ka donut ka jung David ka de ka donut ka wat shisha yo play. Tung ini pet nuksa pat sayo Jesus Christ gospel jo Marcos kalau nak ningkong dekat ke belai usan kong kumis ngam ha ka bala shai dang step dang slam ban mi ke sngi ha ba ula ki ula mino ula late no saka jaga kenja bat hangta ula duai kini ke jinglong jo Jesus Christ dang step shwa ban mi ke sngi kaumon shwa ba ke sngi kan mi Ujisu ula dep ban duai ula dep ban wat ya ka khamat ka jong ukupa ujung ubah pening dang step saban mi kesini laban long shwa ka porsan baji utrai ula dep kidang dum dang step ula dep wat ya ka khamat jong utrai ha ke jingduwai ke jong tong ini pulis show ban nga aga gospel jong Lukas kalau ngon riu ka dekat ka bakhatar kaung gunis ngam kala jaru akit kisni baula letno so ulum banduai bat ula sa baro shimit ha ka jingduwai ha ublei sangam kadon ka por ka Jesus Christ baro shimit udwai wat ya ka khamat ka zo ublei baro shimit udwai wat ya ka khamat ka zo ublei yangin bot ini ka nuksa ka zo Jesus Christ kum utakan wat ya ka khamat ka zo kupa ba ie ban wat ya ka khamat ka zo kupa Yangin wat ya ka khamat ka jong ublai yangin ai ka por ka jong iban duai pitip ne em la na ngim duai long ku bangim wat ya ka khamat ka jong ublai long ku bangim wat blai ka jing em jong ikra long ki bre ku sarong la ngim duai ga dau blai kwa yang ibni long ki bre ku wat blai shisha nang ni sha khamat ka jing kli ka long hato phi ju ya duai lang ne em shi ye hato phi ju don ka por ne em ban duai ban wat ya ka khamat ka jong ublai marada phi wat ya ka khamat ka jong ublai pi duai pi penret sha khamat jong ublei anong pi on ker khu ka jing im ka jong fi on ker khu ka jing im jong pi on le kamba ka jing im jong pi amar ek ba wan ublei ka wan de haba pi duai khamat jong ublei pada pim duai shi ying ka umon kan ram lot ka ying ka sen pada pim don por ban duai ka kam ka jong pi ka kan ram lot ka jing im jong pi ka kan ram lot pim don por ban duai pim dan por ban wat ya khamat ka jong blai la de pi sedang ban wat ya khamat ka jong blai pi pelut por ban duai kin sedang ban yaj bai ya renti ki baro namar ublai unyo te ban ker khui pi unyo ban le kamba unyo ban wan ka jing im jupi unyo ban tre ka jing im jupi unyo ban ya lam ka jing im jupi namar klem jing duai klem jing ya lam ya ka daw yang in long kinang wat blai ki pasisha nang ni sa khamat namar ka ktin ka jong blai ka kita gi bawat ya ublai kinom kerdo ya ke bawah ni ema ke pertai ke sniu kat ne ke kerdo kam ke dap de ke jing kerdo de ke jing sniu de ke jing ma Henry ha bangi wat ya ublai nginom kerdo ya ke bawah kat ba kidang wat ya try ublai upan man bahaya ki ong ke tien ke jong ublai pin wat swai ka hima ka jong ublai ba ka hok ka jong ya ke baro on sa ailang tam ya pi ong ke tien ke jong ublai kum juro ke stik Hebrew kaong gumi un ainong ye kita wat ye utrai un ainong ye kita wat ye kumju rong alapan kan mau fi mene ka kitab Esra keti ka jong utrai kan long halor jong kita wat ye kita wat ye utrai kinom kerdo ye ke ba yangin wat ye utrai yangin wat ye ka khamat jong yangin plut por ka jing tuai yangin ai ka por ka jong iban tuai ni yangin pet nuksa ku Jesus Christ uba dang step ula wat ya ka khamat ka jung kupa ka jing duai ka jung don ka por minsngi don ka por baro shimit ngim de ban aida bang ngim don por ban duai ngim don por ula ka khamat jung play yangin light be ka por ban wat yo try de ka ton baro
yang in long ki priu ki ba ai ka por ka jongi pan duai pitip ne pada pi duai pin klan ka bukan jam siam pada klem jingduai klem ka por pun ka por ka jingduai pyndap da ka por ka jong play pada jingger khu ka jong play ki doi ha ka jim jong pi pilong priu ki ba ker khu pada ka ying ka jong pi kam ju duai ka ying ka jong pi ro ka tlot ka rom kan ram ka dau ka jingduai lang ka ying ka pen klan ka ying ka jong pi ka jingduai shimet ka jong pi ka pen klan ka jinga de shimet ka jong pi baru play pada ba pilong unong wat play kanong wat play ka shisha pi ai ka por ka jong pi ba wat ka khamat ka jong play kanong pi ka jing im jong pi te ka de ka jing im ka ba pin e ka jingger khu ka jong play ken wan jing ba ka jong play ken wan ki kamba ka jong play ken wan pin e ka tu ka ba sneu ka tu ka ba klemo kor ban ka ying ka jong pi ka tu ka ba kerdu ka ba pang ka ba ka ba jenjar ka ying ka jong pi ka du kan download baro haba utrai wan nanoi pi kamba ka jong play ken ja ka jim jong pi ha ga ying ka sem jong pi ublen ka khui pi la me ka ktin ka jong play ni ka sngi yang in long ki long wat play ki bisha yang in board ka nuksa ka Jesus Christ le priu ka jingduai yiro ngi long ki priu ka jingduai ki priu ki bo wat ya ka khamat ka jong play ha ki por baro ublen ka khui pi ne ko por ngan duai ta jong pi ki pang ki bistom and duai ro ki ba jing e ma mat jing jenjar play un penkhia oble le kamba oble rangkat phini ka sngi but haba phila duai haba mila duai ngai ba play jubam but upkermen ye ka jubab ka jong oble shania haw ni ka sngi haba la duai jit no ban shania au trai wanom khnyum wanom phaide wanom le ka sngi haba phila duai oble yo sngo un jubab ye ka jing duai ka jong phi phiro shania au trai nang ni shakmat phini iki kamba ka jong ble kin wan ka jim ka jong phi kan duai de jong phi ko panga wana khmat chome ka kerteng ka jong Jesus Christ ngawan ber kersan jing duai na ka benta baro ki basngap ka ktin ka chome ne ka por ablai yo dona pedeng jongki ki ba pang ki sitam na duai ba ka kti ka chome ka long halor jongki ka duai ai ba ka kti jong ka jing pen khia ka chome ka long halor jongki kta ye ka jaka ka ba ki pang kta ye ka jaka ka ba ki sitam ka duai ablai ka duai men sok span men thau thmai lut ik de khatmet ki ba tlot ka jongki baro men snai ni ka jingpang ni ka met ka joki ban pdio pat yaki ka met ka ba khia kran nang ni shakman kanunu ka jingpang ka ba sno ka met ka jonki da ka kertengu jisu nga belut ida ka jingpang jingkro kan haban mi ben kan ria na ka met ka jonki kren ka jingpang kansar kan haban kan ria no na ka met ka jonki da ka kertengu jisu da ka jingpang shini bp ka jingpang ka ba don ki klai ka ba don ha ki bentai ka ba shopo jo ka met jingpang ka ba pasuk ka ba thar ka ba pen kthai ki shing ki thet ki jaw ye ki khatmet jongki long ba weng no ka jingpang baro da ka kertengu jisu ba da ka jingem snam u jisu na kreni ka jingkhia to phin long ba pen khia no ani ka sngi kumni ka jing pen khia ka ba no Jesus Christ ka da tot no ka da tap nai ka met ka jongki ka try pen khia ka jerho ka ba ka met ka jongki ka rendang ka jongki pen khia ka jing bayong kli pen khia no ka jing shit met pen khia no ka jing pang shini ka jing pang bp pen khia no ka jing kha ki shing ka jing kha ki thiet ki jaw ka jongki pen khia no ki bom jula shu ban yat ban yeng ru kum ju kin stang ban la ban yat ban yeng no ablai try ta lut ki khotmet ki jongki baro kin yo ki khotmet ki ba khia kran ki ba try kam lut ablai try jesus ablai ki bom yo i long balai yo i no da ka jing snam u jesus ka kreni ka jing khia ki khamat ka jongki be ka jing mat la try Jesus kan long bala kan ria no kin sang ban yo ino ki du ki khamat ke jong ki ko try ki score ki baklut long bala plino ablai kin yo snow no ablai try ki du ki bom nang ban kren ki nang no ban kren da ka kerteng ke Jesus Christ long bala plino e ka sintur ke jong ki du ki ba pang ki jing pang ki ba haru kom ablai try ki ba te ki ba khom ki long bala weng no ka jing pang da ka kerteng Jesus Christ karen ka por ka jing pen khia ba da ka jing jam snam Jesus ka da tot no ka man to ka met ka jong pi kan long khia no na du ka sngi na ka kerteng ke Jesus Christ ra ya rap ki ba kin ngai pen roi ka jing ngai ba tra ba kin ngai ba da ka jing jam snam jome la pen khia ki tra me long u blei u bala pen khia ki ko tra Jesus ablai namar ba bela dep ban kit iri ka jing pang jing kro ju ki lor ka ding pna tra Jesus ablai ba da ka jing jam snam jome lapen khia yang ilang baro ablai tra Jesus ablai ngai ngu ka jing pen khia ka jome bala wan ha ka met ka jong ki ko tra Jesus ablai
try kum juru ngadwai nagabenta kiba tray ka kam ka jam ka nugo bagi tray adwai ka jingker khu ko chome kan ngai tu ya ka kam ka bagi tray ngapen bana ba ka kam ka bagi tray kan seiso kan roy kan manbha nang ni sikmat kan nugo ba ka kti ka chukki ka tray apen bana ba kan seiso ka kam adwai ko tra ba men pha ki tang ka jingjob tang ka jing yo nong tang ka jingker khu tang ka jing seiso kan manbha no kan wan hai ka jing im ka chongki ko trai nang ni sikmat ablai Kino ki prayer ki ba pen pep ka kam ka jongki ki ba tumu ban wengi ki na ka kam ki ba tumu ban pen snewe ka kam ka jongki long ba weng no na ka ba kum ka ta ki prayer ko trai Jesus lai pramen pha ki prayer ki ba bha ki ba nyarap krishani ki ya ka kam ka ba ki trai ko trai ra kan ti wa me ya ka yo ka kot ai ki shibon ka jing yo nong ko trai kan dan shibon ka pisa ka ba ki yo pediang ka kti ka jongki nang ni shakmat ko trai kan dan ka jing yo nong kan ka jingyo nong go try ka bank account chongki kan long plak kerkhu no kan slay de ka jingyo ka bon ko try Jesus mai kerkhu ki ba snaying sna sem kerkhu ki ba try ki ba tray ye ka nu ka jing tray kerkhu ki ba rap ki ba riang kerkhu ki ba doni ki dukan kerkhu ki ba doni ki bri kerkhu ki ba nya kali kerkhu ko try Jesus mai ki ba tray kan nu ka jing tray kan ka ek ba ki tray ko try kan say so kan man bha ko try I jing start ek shibun pen man bha ya ka kamai ka ji ka choki penriu spa eki ko try hadu ka jing dok ka jing kerdo kam yo jaka shu eki kin roi kin man bha kin yo nong kin long kin nong ai kam abai try ki babon abai try kin long kin nong ai kliang om kin nong shim kliang ko try ji sablai adwai ki ba puli men ker khu ka jing puli ka jongki ke ke ba ki puli ai jing start shibon ai jing e ba kin la ban puli but continue ki hakat ka jing nang jing start ki hadu bakin poise churong sekli om tang ba ki Roy ka jing start ba ki henry I come I jam ru ki ko tran ji sab lai ko pa don ki bala pep school ki bomla asiban puli kta ki perlong ki bakin kwa beng ban tengi ka jing puli ba don ki ba kerdu ka pisa ba kim dan lat e ka ban pete ka jing puli me ka lat bakin yo e ka pisa kin yo e ka jing harap ki lat kumdo bakin tengi ka jing puli ka jong ki ko try kerkhu ki badang wat admission ko try kerkhu ko try ki ba puli ka jing puli ki ba phero ko try ablai ka e ka ba ki puli try kin la bek pen pas le ka bor ka chome ai jing start ai jing ai jing ko jing khia ye ki lang baro ablai trying a dry ki kun samla men sumari ki kun samla ni ka sni but chemiki ya dai ki de ka sni ka no ka bui thap juk bo man ka ba mut ban sukor ban sni ban jat ki long ba weng no la ka kerteng ki Jesus kta ki kun samla ki lang ngop ki jing sni ki ba haru ka pelat ki de ka jing sni ko tran chi sob penloy ki pramen ai ki ka jingai e bakin job no e ka bas new kin job you saitan kin job e ka jing snew ko try penloy ki bakin isi no e ka pop e ka jing snew baro ablay kin stang ban klabamut bakin one shame kin phai no shame bakin stang ban shukri me ko try penman bahai ka jing im ka jongki but scam ki khun samban ter khoi ki khna ro kom chu ni ka sne try men sumare ki pen khia e ka jing pangjing storm ne ka met ka jongki ai ki ka met ka ba khia kran kin sanran ti ki khotman kerkhu ka jing puli juki khna ni ka singi ko troai kerkhu ki hangno be ki don kerda sumare ki de ka basniu able yadai ki de ka jing ma jing saw yadai ki boi thap jung shaitan ko troai yadai ki de ki breu ka basniu ba ki let ki wan khlung khna ko troai ka duai ki khlung ko troai men kerkhu ki khlung de ki singi ai ka jing ko jing khia e ki beret able kin ko kin khia pen san lut renti ki de khat met jong ki pen khia krani ki khlung ko troai kerkhu ko jing bang ko jong ki ka troai kerkhu ki ablay ko troai kerkhu ki khlong ki badang pon ha ka kpo jo ka kemi kum chu troai on khasuk bakin ko kin khia kran kerkhu ka kemi ki badang armet ka badang pon ko troai men le ki kamba ablay kan mau ka ying ka sem ka jong ki ni ka sngi ablay tay me ka long ying pen bha pen wan dore ka ying ka jong ki thau thmai lut I de khat jo ka ying baro ablay ka jinglong ka sngi ka jinglong ka pop ka jinglong perthai ka jing sngau bha perthai ka yo jaka wenglut de ka jing em jong ki ko troai tay ka ying walam ka jinglong ka wei ka jing sngau tho jingmat but scam ka ying ka jong ki ko troai ta ek tik kurim ibala phet na ying ibala le sting ibala sedang ben ngop chi ka perthai ta ben kalau mon ben sedang biang ben wan biang sha ying ben sedang ben pai ila ka jong ka ying ka sem ko troai chi so lai pen bai ka ying ka sem weng ka jing dok ka jing kerdo weng lut ka jing snew ka jing thala ka barung ka ying ka sem rung me men sim khoi trying a drive ka jing suk ka jame ka ru ka ying ka sem ka jing drink ka jame ka nan bat ki ne ka ying ka sem jong ki kerkhui ki pen roi pen man bhai ki ko try ku shi ying shi sem ko try wan lam ka jing small tho jing mat ka ying Raimen le ki kamba ko try ji som lai thau thmai ka ying ka sem jong ki te ka ying ka sem ka jong ki ko try pen bhai ka jing a dei wan lam ka jing
yes ngau tho jing mat pen khia ka jing mong jing thang pen khia ka jing pang jing stom ko trai kar khui ke ko trai ji sol lai trai ji sol lai kar khu me ko trai ki root men ke sngi ki me ye ki pa ye ko trai ai ke jing ko jing khia kar khu ka jing long temen pen roi jing ngai ki ko trai but scam ke le kamba ka jing im jing ki sngi kar khu ke rang ba ni ke sngi kar khu ke long ki me ni ke sngi ko trai sumare ki but scam ke ni ke sngi pen thmai bor ki pen ko bor nang pen sle nang pen kwan jingai nang pen roi jingai nang yalam me ka jing em jong ki ko trai kar khui ka kam ka jong ki trai ya shame me ka jing jen jar ka ki ke mat baro ablai men wengut ka jing ka jing jen jar but ha pedeng ka jing jen jar ki mat men kar khui ki trai men ya dai ki ka snew ki nu ki break ba shon ki ba snew ki ba le snew ki ba le dan bor ki ba mot ban penjat buram ki mot ban penjat ki men wengi ki bukum kita baro ablai try men yeng men ya rap iki ko try Jesus le sumari way ni ka ski ko try sumari ka like ka wan jong ki hang no ba ki like ki wan kinan ha po ka ting sumar ka chme try nga dua men pha iki angel ki ban shakri ki ba sumari ki ni ka ski ablai ai ba ka jingdo reng kat ka chme kan long bat ki ni ka ski hang no ba ki don ha yeng la ki don ha bar men met men ski men don reng kat but ai ba ka jing kar khu ko chme kan toy but kan yai toy ka jing em choke na dua men pha ka jing job men pha ek jing yo nong men pha ek jing start ablai men ra men kentiu men pen bahai ki hagi liang baro ablai tapi ke de snam jome to ka jing dorang kat ka chume kan long bat ki ni ka sngi trying a dwai got by Jesus ablai men le ki kamba ablai try men le ki kamba ablai to ka jing pen khia ka chume kan toit no ati ba pang ki ba shitam ki ba pang gastric ka jing pen khia ka chume kan wan ko try ka mat ka jong ki ba pang shadem ki ba pang rendang ki ba pang kti kechat long bala pen khia no ki ko try ki ba kerdu long bala pyndap no ek jing kerdu jong ki ka ski ka try men pha ek jing don kam jong ki kanu ko jing don kam jong ki ka ski men pha try ki ba kerdu ka pisa men pha pisa ki ka ski try abe kan don ka jing yo pisa ko try ka kti ka jong ki ka ski ablai men pha ek brew ki ban ya rap ek kanu ko bynta ko try ki ba apply kam nga drive men kar khui ki ba ken yo ek kam ko try kar khu ko try ki ba ablai ki ba ap khwi len ti ko try ba yo khon no la bon snem ki la shong krim kim pat yo khon le kam ba pen khia ablai pen khia ya ka jing shong krim ka jong ki pen khia ai ka bynta ka try ka met ka jong ki ko try ba kan sedang ban konsep ban pon ye baret ba try Jesus ban le ki kam ba ablai le ki kam ba don ki ba do jing kermen nga try men ai ki ka jing ten ka jing ai ya dai ki ka jing le rain ka jing jot ka jing pra ka ba pedeng ni ka jing ka ba ki man kenti ki le kamba pli ki jing khang jing kamba ko try ha ga jing em ka jong ki sumari iway ko try ni ka por ablai ngai ti no iway pui ka snap ani ka por ha ki kti ble ki chome tapi ki ka snam jome ya lam ki ni ka sngi don ren kat ki ko try but ngai ngo me smo ni ka jing duai ni ka por ha ka kerteng Jesus Christ ba nazang duai amen ben gur khui phi ni ka por te ni ka wai ba Blei udan bat phi ni ka sngi yangin le ka jing le pen sngo bahai blei yangin siu kliang ki ba bahai ki breu baro yangin le bahai ki para breu yangin pen i jing i yangin krani ki tin pa dona kor ki ba tei ki ba bha yangin nam bun ktin palat ni ka sngi in kiar na ba kran knyum kan sniu you know bat nginam pe na ka liang ka ba sniu you know nginam snap lor ni nam kran lor ni ngin kiar na ka tu baro bat yangin le bahai wei yangin sukliang beda ko bah yangin pen sngo bahayo play hani ka sngi ublen kur khui phi blun sumari phi ni ka sngi nagam ta ko prom ko jong play amen